Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Singam Beats Aqua na Molai Moro haka jingdap Suns Nem Jongka ringkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan Swap Ho Shillong One Bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai ka bas Cam bat Bidor. Kini kisni ka Batisi TV kalalik jingo ya kawai ka karkhana penmi umpanyang UB ka badan nakisnong berwa Haribhoi District. Haka jinglik jingo ya kini ka karkhana ngilap ru ya ki jaka jerngam ki baladap de ki plang UB ki bala pensuk sieng ha barok saudong jong kini ka jaka bat hangni ka yengru ka karkhana jong wei rangba hubula tip kerteng kumupa bestarli marweng tung ini pej menta kumnu kitrikam hakini ka karkhana umpanyang UB ka baningkong ha ka jela jongi Mentang lapoi hakani ka karkhana penmi umpanyang jengba bestali marweng kabadan naksenong berwa kenang bagi pejba kin kamsai kumno kitrai kam hakani karkhana yang lipej benga menta ta pidai ba mang tei marweng trai kami tei kami manager nang ni ban pej ya kedika factory Mentang dia kendu i manager jengba bestali ni bertengi ba nang tai marweng ini in batai yang i kendiat kumno kitrai kam hakani karkhana kini kita ki yong ki distillation ki la ban thep ki phlang nang ni par ban set ki phlang ban penmi ki company jong ki phlang ki bun ki bentar ki phlang ki don ni ki don ki lai benta so benta ni ki don ki phlang keteng kumu lemongrass u citronella bat u vitivar geranium ta ila ban penmi company nang ni ki ban ni set nang ni ki ban tray nang ni kini barak lai tuli kitop kini jaka ban How ni baru lai teli kita cakap pengin set kita ki phlang ban penmi kita company so hadin kata ka jing set chopi dai plang company ang kat tu chai sate kani ka bagi set nang ni kadai ka bagi nak set nang tu isliu ka ding nang tu na po tinggal abuk lupa ka nang tu na yu di company pat kawan nang ni ning ba nang tu na po ayu po top nang tu set ki ai ka ding ka la ayu di le tang ban set ya tu company ban boiling gitu ka di nang ta pat kan sami company na po nang ni na pon kan damsat kan mi nang ni kan sa kan store nang ni company hadin kanu kentai bahkan long penyang ni plang ban set ini kumta apo adin lai kenta sau kenta san kenta kumta hi ngila ban set ini ngila itu ya yu bagila mi company bat ni itu ru ya ta ba company kam don chu abi set bangila tray ini to subu si top hang ni re plang ka pen set kat nu litare hang tai kan ni penyang nang ni set nang ni si top plang ni tap nang ni balong ku ni khiu ni ka top di kuntai kami company lai litar steng la ne sau litar kuntai yami company ni kat nu sien ba sisngi la ban bujeli plang hang ni top ngila akta hage sisni ngila lai la ne arsin ka sisni ngila ban set ka ju ka kasngi ngila ban bujeli in tab biang the way in say in tab biang kunta ngila le lai sin ka sisni
Thì hàng này thì ông phẳng đây. Thao ni la hang ni i tap u plang Ừ. i set matar ngi dang le ek ne bi dang set u sai tornela matang singi la bu lepa ka nang ni Ừ. kumba ta si ta san phau le tar ta ka Cái đây cái top. kan ni la don lupa ka nang ni ti ngi sa thang ka ding pa nang ni la bi ni ne i dang set mata te kan ka yu pat nang ni la set nang to la khluit ki to la thlam ko to ka pat nang te ka wan nang te na yu kan ni ka distillation ti lawan nang to no po condenser ko to ka basu boiling dum to kami nang te ka to ni pat kan jet nang te na kencang nang te Ông phẳng tay có một đặc kỳ chân hào đấy phi ông. ha de kan chen hao kami bi te kan chen hao tang kan chen hao chung tu plang Ini pada phẳng một phi ông bala đẹp set. ha ju ni di la de set ni la de sei nang te na wa tangki nang te la ni de set hadin sau kan ta san kan ta na sei nya bread nang ni bu nang ni kan kala sbo ban thung chor ban thung bun ki bi pendon kam ki sbo bi pendon kam Ya kini kita sebab một phi dia ha ni. ha ni di kan sbo ade Top ini sebab kan dia. Kumno phi tap i phẳng phi set tu. Ini phẳng way petang. ini di centronella la tap out itu ila out ni sa tung punya tadi sa tap lagi for thank you Uni udah utan rai jong uni phẳng. ha jong centronella ni Itu nela. ha Tu. Yesu tu ne bakat ke jeng batai jong ini pa. Yau ne phẳng la pen ot sau sin hak sistem no ju utan rai. Hato batai phi hadin kat no banai ba phi ot pun mi bang ne phẳng. ini ile umta por bangi ot ini i ot umta apa hadin sibnai tam to sau pra ni sau san sngi to la long ban ot biang tang yo ot ha kai system i ot sau sin la ne lai sin ha kai system i ot uju utan rai to Ta kamut yu ne dei sin la thung sin phin ha sin la thung sin don kam chu ban thung don kam tang ban hadin san snem ta ni lai dei ban chen ka uni thung utan rai ha thung dau ne hi ni la ban chen tang ba ngi ban thamai ka khandel ban yo ban klong sbo ka te ini udah jual kumba di yang ni udah ini di ini perbarang gila kelong utit di isim tang yu tu tit di gila bantung biang du ni uju hiu terai di hadin arbanai lai banai betul gila yok biang tit biang lek biang kaju si kaju umtai biang set
Uba Bestarli udai na kasnong nong Shillong kabadan na githan maut hat rasyan henry ulah syong kha syong manpat hakasnong benther kabadan marjan makamairang bat mentau lawan bat syong bansa ha Shillong ha Oxford laban menchua uba Bestarli udai tang unong bela Dewyong henry kam hadien ulah kala Malik Dewyong bat ulah im hakakam Dewyong la kham slem day house nam arajar khatsau ba ka NGT kala khang banti Dewyong hakani ka jela bau ba Bestarli ulas dang ban perkhat no da ka wei pat ka kam bat ka kam ka ba kham shon ha ka mensim jong u ka dei ka ni ka ba utri menta ka ta ban seng no da ka karkhana pen mi pnyang iwi kum tau snam arajar khatsan ula rai ban seng no da ka ni ka karkhana ulas dang ka ni ka kam ningkong de gitar ki barin henry kat banang ya kisnam ulas dang ban nang pen he bat nang penjanai bha bat mentau lala ban thiet ya ki kor machine ki ba he khanang ba ka jing pen mi pnyang ru kan khambun Bang Idon gitu kijaka kaca ketika kam dei tangga kam jong asmet diga kam hayeng bengi trelang kidon ruki kenum kidon ruki kiwe pat ki bangi ya lelang hante ha kam ti nyuan bat persang kenyang te kaca ketika jaka kalau ngeba ka bom don e ka klau sudah to ki ngi pen khoj ni e ko ba ngi sedang nengkong e asne marajar khatsan tingi ko ba san akare ni sedang tingi sedang tang arjat ya gitu gipor tang lemongrass bat citronella ling ba kene ka kam uba Bestarli ulala ban ai kam ai jam kum ba shipong ki samla ki bawan ban tre man ka sngi ki ba usiu da ka tulom bat sakum ba lai phone sau phongot pan ki bawan ban tre belasngi ka ni ka kam ka ba utre minta kalala ban kershan ya ka yeng ka sem jong u ki dong tre man kasngi ni don prangot te don weru bala dep train lupa na mataban operate ka yakini ki distillation unit ne ban shed pnyang akapor ba ni shed pnyang te kiwe pade ki de ki ban yarap akapor ban ot por ban penkhoj por ban sei ban tap apo machine ki don ko ba prangot e nang ta ki don pade ki weru ki ban yarap yangi akapor bangi thung ilap ki pun kidon kum to laipo kidon ka porsipo kasyong haka bangi don kam ya ka kam kat kum bangi don kam haka chisin shet kumut nila ban penmi kumba lai litar siteng nang ta arsin shet te la da lai sin shet haka jisni kumut nila ban mi adu sipo la ne khatwi litar jisni te ka balut nang to habangi ai ki khna kalong bet tang chisin bet namar kito kiba ai belasni kisa belasni de kiba ai tulap ki de bitang kiba operate je ka machine te chisni te kum taken ladang imi khatwe kilo ru lada gade dor 1000 kumut khatwe 1000 te ata gade ka jingkhen jing ujung thung ba rem menta ka bumut udai tang vitivar unu vitivar ni don kam tang ha tangki kini ki root te kini ki thet ni penon kam tangki thet udai uplang hi uni uyarap ru umdai tang ba uyarap tang ha ka ban penmi umpnyang de uyarap ru ban bat ya ka khando phila ban thung ki jaka ba ka jabo ka hangno no ka ba don ka batut ka jabo phila ban thung namar uni u filter ya ka open khoj ya kani ka jabo uni jungthung urem ha te hendrei uni jungthung padengi nemla ban ot man la ka por ko ot uni lemongrass citron la marune lemongrass citron la ngi ot sa pusan sing la haban ot vitivar ka mut ni haban ot be chisin chisna tingi don kam tang itu ithet ban sepo te uni pade diu jungthung ba khamrem dor la menta ka dor ka ba tatru de lai phoja kini ke umpnyang ki bangi penmi ang te ka jisang isu penmi bet kameni ki di bangi isu kolek bet tang ya ka umpnyang ka jung-jung long ban isu kolek bet tang ka umpnyang ki bangi thong ni penmi umpnyang ni di beca ka company ngim ti baki pendon kamayo
ngimtip mar ngi klem kali ndegi don pede kato kan ki jingthung pede ki bangi penmi hi nang te bat mentang ila shna pede ki tagi finishing product ki ba ki jingthung ki bangi la penmi ban pendon kam ban shna ki daga bangi shna ya ka sabon mentang ila le ya ka sabon mentang ila le yu ne flame up ne ban nyat yeng mentang ila le ru ne u mosquito repellent cream banta ke jaka ba khamtam ki tigi jaka bhoy nge iba abun ma burjong ka jingseng ngene karkhana kamsim dei tang ba kayarap ha kayo kam yo jam ni ba ka penmi pisa hendrei kayarap ru ya ka maryang na ba ling ba ka jingthong ya ki phlang ka pen scam ya ka khando ban lach na ka jingtwa ka penne ki umpo liu ki balang bat ka ba kong san e ka dei ba ka pen kala dos bo sahisian pat ki khando ki bala du e na ka daw ka jingti dewyong la ni ka jingklong ya ki wei pat ki mar po khando ka khubur ka message ka banga kwa kalong ba khamtam ha bangi rep yigini ki jingthung ha bangi i mi experience menta kalong ba kamdei tang ba ngi kamai pisa andre ngi i khamtam me ka ri khasi janti ka jungi la shu jot rathai ki lum ki wa ha ka ba la shu i umdon ding umdon sit ki kwa ba khamtam ki ni ki jingthung ki dei ki jingthung ke ba penne pensa de ka mariang ban pen internet ya ka memory ka jungi haga government rungi ikwa ba kandei ban yarap ken bakum kini ki jingthung bakin dei bandang pen klan chusu khamtam ban penrung haki nongrep ban pensothu ban ai awareness ban ai ki training ban ai ki kinu ki jing hikai khnang ba kinarung kinasuthu lada ki kwa jingshai kwa jingrap ru ngilong lakloi ban yarap ban ai jingshai lene ban yarap yaki kumno ban kinrep yaki ni ki plangkan ban dawai